reban im ka pertai tang da ka pisah ka badan kam kalong ka kawa haga ba mdai tang hakar ta ka jungi hindrai haka pateng ka jungi ka bandang wan ka jingmi ki nong song snong ka motion man pin pau ka jing persha halo ka jing thmu jong ka sarkar banchina ya ka surok bypass ha ka tei ka snong klem da ngap ya ka jing terwa ka snong kata ban pinya ya ka tei ka bypass na ka surok ka chupran kam menta kam dei na ka daw ba ki persha ya ka jing sna ya ka ni bypass lani bonon ra ya ka roi ka par ha ka tei ka snong hanrei kat kum ki khubor ki bala yolom la yo jing tip ba ki lalong ki wakloi ban ai ki chaka ki badan shawei pan namar ba kim kwa ba ka ne ka surok kan ya na ka chaka ka bala tho lawo da ka NHIDCL bat ka sarkar jala namar kan kata ya kumbah nyutli ki tolong ki ba ai umbam di tang ya ka te ka snong hanrei wat saki wei pat ki snong wala ka snong kala ajung mut pnya ya ka te ka surok bypass na ka surok ka bujut penan kam menta hanrei ka balngo pat kalong ba ka sarkar kam siam la snap ya ka snong da ka bale dan bor bat penjot ik jing thung jing tap ki nong ram habayo bani kren bar ki trai jaka ki bade ki nong rap ka te ka snong kilapan pau bana kalyang ka sarkar kala trawar ki phaulak saki bandi ki jaka hanrei ki lakan tain ta ka ba ong ba kimla ban tang da ka pisah sla parthei hanrei ki don kam ya ki ki wa ka banon ra jingman toy tang ki ba menta hanrei ki pateng ki banwan te halor ka jing sngo jungi kum kinong rep ki baju dai kinong snong ya ka snong motion ki baju ya rengkat ka snong ya su thu ka snong jungi ka snong ka bom pej re tang ya ka jing biang jong iwai ni arngut ki brio lemne ka bom ju thombor yanu ka ya bet na ka benta ka imlang salang tadai na kata kadaw nomor baka sinong ka persya na ka gibun ka tulong tengi sutu baka taka rajong dor bat sinong kalong ka basyong niya ka badon ka nongrim na ka benta tang na ka benta wat na ka benta kala syai kala ngi jong ka pateng ga jungi te kumta halor jong kata ngi yeng ya ka ban kersian teng ya ka rai jong ka dor bat sinong ka jing sisya ka sarkar kala pen iyangi bagi dai ban yo da ki phau-phau henry ya ka tangi kentait mardor na mar ngi sngo ba ngimla reban im ka pertai tang da ka pisah kabadan kam kalong ka kawa haga ba mdai tang hakar ta ka jungi hindrai haka pateng ka jungi ka bandang wan namar ngitiang kan long ka jingtim na ka benta kalawai kala sai kala sisngi jong ka pateng ngi kwa bandang ila lain na ka pertai ngin sa pertu ban im ka kerteng ban sa kanam ngate ka trai jaka badon jaka ne maslo ba ka jingle jong ka sinong ka dai ka babhana marba ya ka ba di don ar jaka kemak sungdor kanu ya tip ni ban ya kador tip lebih namar ba por bagi wan thau ngi khamlek ta namar ngim ai ta ngin le kan le yu ban thau ki thau tharai tang ba long ngim kwa ban sngap Shushu kilapan pau ke jing persha halo ke jing le don bor ka sarkar banti i ke jaka khlem da ai kanu ke jing tip saki kata jaka ka pasya kata tementa ki ha ka jing sisya ya kata jaka jonga kila ada banti klem ke jing kuntip kanu jing kuntip kanu ka notification kim ai ke kila ti beda ka bor te kila dulu gitu ki jing thung ki jing tap jonga tu ke hadian nang tanga khang ni ki hadian bangla khang nang ta kila sange ke hadian nang ta ki thau no da ko we par kan ti ban ti syakita ki jaka ki bala ai kila thau no da kan ti ban ti syakita ki jaka ki bala serial competition ti iya no naka ndang jaka jong ini ba bayang senda ba te ngaru hang ne persyak jur ban nga sasi siang hinga ngapen pau jing persyak jur ya ke jing le bom sunyo jong sarkar ya ke jing le thumbor sarkar nama ba ngi sutu ba ke jing don kam jong ya ka di kalong ka kordor du katu kam don benta rubat ka surok te katu ka pau baik badai tang ka jing wan thumbor kawan thumbor malayun kanang ban poi sia kata ka jaka ka ba kila adap se pisah te katu ngila ai FIR tengah kadang sa ai bat ki bor ki beri pe kata tingin sanang ya budin yang ya ka fikir ati oh ti itu bawa pe nang kong ki mene ngila wan pe try pila wan pe mun kitir kan te be pe klem untuk kisuya be nam to ka jaka fikir beri am tan kirap yu so ki pai ki senyam di suatu tempat so turun ki so tiang ki muah so pan ai gitu gila sa penjot bon men akan ni oh menta mana temlok sunta alung nang tu mentalai sa hadin nang tu bagi lalur te sawan sabtu laba ars ngilai singi menta la long su la mi sang ki mau tu
Hakawai ke liang wastan rambak senong ke mausun ubah pendap tongper ulah penpau ke jing saudiau namar ke jing bambat ke sorkar ke jing kular wala nak liang ke senong ke lakloi bandu ya artli ke telong ban aja ka nak bentaban senai ke ni kustrok hendrai ke sorkar ke lalia hi la ke jong kamon. Di namar baka jing yalek persya lan ke jing kang persya jo ke senong empat dan manu bandu ban sim ya kata ke jaka. Di haus na mar jar buai sa hisin biang. Lai ya kaman ikendu yung deputy chief minister ke jong yang ke por Ban deputy chief minister ai ya ka jingmut yang i pay uang nang nen exting road bagi dawar u company uang umlong nang tay na kajaka ka u company u kwa ru pp umlong to thau no ya ka way pat ka option ka ba la kan ya biang lang nomor arlian nakaleng ju pi ka dorbar sung bat nakaleng ju ka company nakata nakaleng ka jongi kum kinong ilam ilara ka dorbar ka bang syong hang ni ha ka ju kajaka daga jing susi ke bakraw na bilang dorbar ko ong lada undon laksu nang ni to ngin kampen jin sur kendiat kata kalong banrano na kanika lain nang ni na pancer hit na kanika lain wal ada kadai ya kaban kata ya kitulong wa kitulong kibadon chatei wala kadai kaban kata ikitai kiwa kibadon chatei nre namar bom don option shu undon laksu to ngin ong ngin pen jin sur ya kaban sim ko jingi kendiat kum ko dorbar kanang ban like kini kibabun Isya sim kabu ya kani ka raj ka dorbar bat isya thok ru ya kata ka jing kren ka jong UMLA jong ya betu por ubang ular ban ong ai ka play kalanti kabang ya biang lang marsin ai bangi ya ka jubab ka jong halor ka raj ka dorbar mar la khotno bat la seu pisano ya kini ki weipat ki breu ki ba yale persya lari ki ba yai lai ya ka rai jong ka dorbar namar baki kwa ya kebon juga bisa. Labun nari usna maraja arpuai. Kiba bon kinong rep kini kiba ayo ya ka compensation kilawan ya ka ban ya ka kot jing pensisha lani ya ka kot kendau na ka bantaban claim ya ka compensation. Henry na kaliang ka dorbar snong bat na kaliang juga rai. Kam mon ya ka ban ai na marba ka dorbar snong kam kren tang ya kibriu kibom persya lani kiba persya henry ka kren baik ya ka jing persya ka jong kai ka surok ka balong naru nang teng na kemat bat halu hang the bakam dei ya ka ban ya like lagi sing road halor gitu kinorim kiba ka basyakta balai no ipi kumta na mar baka ka dor basyong ndai baka perkhat tang na benda kawa ka kadon ka jung i jinga ya kiba sawan baro namar ba ndai tang kani ka tolong ka bandu sisen balawan ke surok ka ba kajing he kajuka kalau hari sau bau metar kajing sim jaka kamut kala he ke iri sisen bala sim ni kata kajaka ki klau ki betap ki beron hajam jong kawa lani hajam jong tolong wat lagi penjot ki tolong lani wat lagi penjot ki kawa penban kini ki klau ki betap ki baju saum ya kata kawa padi gitu ki tolong kin saduno tikna bakato kawa bar ka tolong ru kan saduno Kun ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam bam ka tein em ya ka met jung ni Mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi balai kani ka jing keli minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yang Nrai man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu kau 45 pabyang bhabat ngi. Mai uni kau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kun ka fortification jong kau kandum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau
Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dei khon. Om dan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien. Kum ju ru la shet ya un ne u khau. Okum ta. Te khon ka jingbang ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbang ba kham bha ban ya unia Hoit mai fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya